Hello guys, hachwa u lai, dei bam chwa. Te kamni ïa lai. Arwa, anini. Dei ruhun, wow sar yong i. Te wa nga wow ni u Khasi. Te ong ïa lai ke ching cha beach Mumbai. Bye bye. Finally, da poi kate heini. Ha Mumbai. Woohoo! Hello, finally da poi heini ha beach. Te kate, uto u wan ïa step te em shi bha te shibit ïa u pynïoh ïa phi. Kam jait lai ko kane ka um heini, ne kam jait man kane ka sound heini. Te sa kumne na shibun to wan ne first time poi. Te ai lam em sa hoi bha le te to sam tu, la nem step e tharai ka last. Te da lai bani. Ñiew ni phi wan na chi. Bye bye. U ïoh phi da bun Delhi ha kita ki airplane wan dei tai nong. Te nai te chna u ring ga wi. Na baroh ki kynthei hapoh IG, nga sdang nga lor ni tang ïa phi. To be honest, ngam ju text la la. Hynrei ha phi pat nga text la ki la ka. Ne ka daw baroh ba nga ym sa shisha. Wat dom ïa nga Mona Lisa. Ha nga marwei phi long ba kordor. Nga miss ïa phi ruh man ka por. Kan click iram ta ruh. Ngal da click. Peit. Aha. Chalo, chalo. First time nga ruh phi. Da kham, da rap chi kate malu mala, te da rap best. Te ïoh u pynïoh phi i dei paralok o ba lai. Chini te wa ïa u sari. Te o wa support malu mala i, te i u ngi u pyndap malu mala ngi. That's it. Bye bye. Pynïoh phi shibit. Ki dress jong ngam to kam ini, ni to dang la wa lai li tai chini. Hello guys, kate dep ready ïa. Kam ni sap ïa. Nam ha, te. Dok thi. Kate ka lai chini dok thi. Tiang ri kita ki nau kita ki paralok ïa ngam ah. Nga sdang nga lor ni tang ïa phi. To be honest, ngam ju text la la. Hynrei ha phi pat nga text la ki la ka. Ne ka daw baroh ba nga ym sa shisha. Wat dom ïa nga Mona Lisa. Ha nga marwei phi long ba kordor. Nga miss ïa phi ruh man ka por. Ka sim phi long ha nga. Phi wan pyndap ïa mynsiem ba suda. Naduh mynta nga kular shisha tang ha phi nga la hun baroh shi rta. Muti u pula ba phu da grong haduh no jong nga phi la wan shong. Wan tieng ïa nga baby jong nga, nga dei u guy ba loyal shisha. Wan tieng ïa nga ba i jong nga, da lei lei ïa phi ngan ym shet kylla. Hello guys, ïa kmen shibun eh, uto da poi shini, te finally dei ïoh dur. Te kitai man dei ki ruh khreh wa ka jam ra ki, kitu. Ong ki wa jur wa ka jam, ïa mih sngi. Te nga da ar ne cha. Te lut sweater uto da ka jam ra. Best of the night, that's the thing. Dushman ïa video phi, ïa kwah, chibi battery re re. Airplane, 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 airplane. Kata, kata. Come here. Yeah, yeah, sir. Hey. Hello, kate em beach. Ni wan poi shini ong to kujur ne pa shini. Chwa, chwa, chwa. Bar ba shini. Ini ka. Ini deh kayu. Thora de mujhe kyun pata Khasi. Bukan di screen. Isia dep i ready. Peit shane. He, peit shane, ïa ri da klam Khasi ïa iti. Your outfit. Arwe, didi da kar kar mo. Phi wan peit shane. Phi dir dir sta. Peit peit dir dir. Ong kim nang ke tu ïoh shi mlum mla na am to kam tan neng ngai rai sang. Hello guys. Kate la chong chwa churut wa ti khlek ym pu em hoi bha ki. Cha ïap kate ka lai to som tu ïa dok than. Te u tu wa, tu hi wa lut wa ra. U tu em ka Chinese se, ma la yung la Chinese te mi. Chini pisa ka. Te Chinese la u tu wa em long sponsor. Wa. Te daw te cha ïap lai. Mana sponsor? Hello guys, kate de kret levan ni u tu wa daw lai duty u sarong i te mi u slem. Te pher te le tang u ïuh wan sini te dehun sin. Te de ready ki u lai wan. De ready ki u lai wan. Wan de pan next time. De ready u lai wan kate. Sir. In a vlogger. Wa u lai ke cha wi cha ar tang wa ym chem thaw i te te u sar le cha u lai du i. Te le pher re kam ong nga le em da hoi bru bha cha ka jam cha dait. Te le wan no i kate. Chem chuin po po train, bye bye. Te lai wan ni. Yo. Finally, da poi ha Lonavala. Kate u lai bam ja chwa thngan. Dum bang bam ja stai ba tengit wisma. Ïa han poi stai nga ka dam sawar te khlek. Te thi ba poi gari. Te ka dur le thara. Thara. Ka stop chem. Kate da poi. Wei ngi. Hai bru de re. Wei thngan, oh, wei thngan. Wei thngan, wei thngan, wei ngi. Thngan to, mudut na step suda bam to chi bang ngai. Hoi bai. Mayap hoi bai. Mayap hoi bai. Tang. Ka ïoh i lai step. Tang ïoh i chat, i chat chi ip. Chat chi ip. Kate ka jat mut phi.